Namar ke jingkar pat palat ki pai ba ban pleno ya kayudu na kaliang sumbot menterang ba persatuan tensong ha ka step si ba rangkat menteri urban affair ba hamlet doling kumju CM ba titas kai nang tau CM ka hima meliam ulalai berjurep ya kate kayo ke bahe tam hari lom khasi jantia ha ka jingkram ba klap thai kubor hadin ka jingjurep sumbot menterang ba ulong ba ka sarkar kan sabishna ba ha ba kram ba klap thai kubor Habakram bikla pathai kubor hadian ke jingjure sumbul bitrang ba ulong bak sarkar kan sabisar bnia bha ya katiga kam bat lada ki pha pli ru kin hab ban bu de ki kendon bakham perkhingi kinong di Layo ke jing ut ke jing nam na poro ki nong song yeu song hat aga balai banai tam mo pi kim yo su ban kamai ban gaji kade ka jak po ho joki te ngilaya persyang hi ngilaya kwa ban pleno den re ka jia kini ke ei ki ba jing jia ki ba hadin mangile perkhat ngila pensang aswa support te ngila khot ke jing lang yau CM jong dis council ipaim na tang na kaliang ka district administration te komo pi menin ha ke jing lang tingi ong ba ngi kwa ban yo i daladi na kaliang sarkar te ngangai scam ba ke bro kin yai be yaranti ha ka ba muslim chu in shong yi meeting si sen pat ngan ra ke ni kubor mangi ke laingot ki minister skin ra ka kubor ha ka ba ngin saya simru ikarai ka khadu ndak ka ka kap not necessarily they no mo opinion sa we will take it on namang ihap perkhat lem le ya ka livelihood jongki bepli kinong song yeu song hatang ni ya kataro ngomong opinion hab ban walk out kamut ban ong ba menta ngilak ban rai abang ong ping awan ke inspection bepin kli ban ong bet ba menta pin ai ka rai athai kamla ban long nomor bun ki ba ngihap ban in bo in we have to put it in place mo pi ong ka SOP pi ong ka kumno bangin play gidukan namang yo i ka situation nang nei kalong gidukan ki ajan iwe pat kumno bakin maintain ya ka social distance na ta ka ba ar kham tam e ban nom don kini ki ba syong yo ha kini ki road kimadan kadang ba kan kham kulut ke lentia di kita ki mo pi ha ka ba nakaliang jong ingin haban syong sani ba kumno bingin aya ka direction ya borok kiba song yo ha kanika jaka abang ong kumta kamut ngin haban walk out ya alternative ya walk out ya alternative at ya katangila benle de ya trailang jong ka board council ka board jong isim bat ka board jong ipai bai oh ha ka be dei bat ka yo pi namar kani ka along ka traditional market ha ka bang ngin namla ban ong de kumui pan bat ngiru na kaliang ka sarkar ngi kwa ban presep na ka dis council ki kwa ban presep ba kani kalong ka identity jong ka yeu mendai mentai te na kaliang jong ngi kwa ban nang pen khlan ya kani hoj ha ka ju ka poru ngin walk out ya ka banang don shu bun teli ki yeu ge bukum gede bat ngi aisha na kaliang jong ngi kerpat ya ki hima ki ba per ki raj ki ba per ki sim ki ba per la de kila la si ban shim ka ju ko model jong ani ki yodo hakiwe ki hima ka jong ki na thai kan jinela phas